Ha kano ka dur hynñiew, la ka dei ka jinglait rud ka khajna shabar ka pla tyngka ka Council, ne ba duna jingoh khajna na ki markhlaw kiba mih na ka Ri Lum Jaiñtia, ha kaba shi snem ka Jaintia Hills Autonomous District Council ka ïoh khajna tang 10,55,002 tyngka naduh u bnai Ïaïong jong u snem 2022 haduh u bnai Jymmang une u snem. Kane ka paw ha ka jingkylli kaba la wanrah da u MDC liang pyrshah u Robinus Syngkon, u Chief Executive Member JHADC u Ma Thombor Shiwat, haba jubab u la ong ba na ki lai tylli ki Forest Beat House ka JHADC, ka Ratacherra ka la ïoh lum khajna 63,700 tyngka, Mookyndur 9,81,852 tyngka, bad ka Garampani 9,450 tyngka. U CEM u la ong ba baroh kine ki Beat House ka JHADC ka don mar 10 ngut ki nongtrei bad ha kaba ïadei bad ka jinglait rud ka khajna na ki markhlaw kiba mih na Ri Lum Jaiñtia, bad ha kaba ïadei bad ka jinglait rud ka khajna ka JHADC, u la ong ba ki la pynbeit ïa ka rukom treikam jong ki nongtrei ban tem ïa kino kino ki jinglait rud ka khajna. Executive Committee, those runs on having a policy of leasing council forest land to any individual. And sir, any man kono tengah kamano chief man haknu kong council ko man district council to fight ïa ka thaw bhaw ïa ka district ïa ka thaw Jaiñtia. Kane JHADC nga ko fight ïa ka Jaiñtia ka wi ka wi. Tare sngewsih ong ba em ki thaw to ïong council. Kane ki bru ki mang ki member to ïong council. Bukan i thaw ïong ka council. Sngewsih ïong te i thaw ki ba pyneh sa ïa thaw ïong council te. Te ki muk ba nang chim te. Khlem em kano kano policy le, ha kano kano u lease ïa ka land ne kano kano bynta ka to ka bynta khyndaw ka to ïong ka council. Ka dang te kwah nang khajir ka jingshai kam ka supplementary. Kat ka council jong i. Em ko start u tip hi, member bun ko start u tip. Member nang em chok ba ha ka kam balang ha kam ngin ka em ki. Ba i chingkhia ki mynta ka te khnang u rap ïa ka da. Ko tang ïa ka thaw ïa ka council jong i ïa ka da. Kam u pyrchang ïa khun ïa ka tai ka ïong ka Karbi Anglong. Kane u pa bang kane ïong i hi. Jam ba se hi ka ni le se kan tang ki kita i se dat nga ïoh chem ba bang. Kane member ni kwah chim i ka khyndaw i ka khyndaw chim ka kan te sna ba ha man ka je ka ba te. Ar te member wa chim ni tha ka council. Hoi ko na ïoh ti bi ma ti. U kwah pynïoh ïa pynïoh ïa u, em u kwah u target ïa u ne. Te lada sa ba wi ka house, ha ba wi ka session, lada em kam, ïa u e, la kat tu ka details ba to nangta ka te. House te ngam em kano ïa kane ka council, ngam kano ïa ka member ne. Re em ka kano ïa ka chwa ka ïa thaw council, kwah ki pang, kwah ki pule. Te ja ma ka jai jolo. Te ïoh e bi e ki yung ki sem, ïoh e bi e ki thaw ki bhaw itu, em construction itu ki ar. Tip ïong i thaw, tip ma ïoh i thaw council, ong ko ïoh chna council, tong im ton na tu. Ong chna itu, tang ka rukom, em ki thaw ki lagi lagi. Te sa ko. Lada em mut im tip ma i hedi ba phi EC wala ong tip sa wala EC wala EC chwa tip sa tang ma. Ba ïoh e bi e ki building ïoh ro i thaw council ka i thaw building ka i. Ka man surprise. Ba ka man ke da ka council u em ko jingmut u lease lane u e thaw council si ma ngam em jingmut lane em le kam te. Lane tai te u ong ne, o em i thaw council u chna ïa u chna te u le. Ïa kata le i da pyrchang i tu i tip da pyrchang i pat i survey i thaw ko i. Osket em i ka thaw ko i ko wa. Ïa jan thaw ka thaw ko council ko em i te em ka la i te ka. Ta ki tu ki thaw ka a daw ka i tu chemi mahap ni ko ïa ka. Map ni ko tu pa ïa. Te Bun ki briew ong, oh, jan ïa ka thaw ïa ka council. Hynrei officially ngim man ka thaw ïa ka council. Map ïa ka hapoh ka jingpait ka council extension, katkam ka map ka hapoh ka forest. La plie ïa ka nang kwah nang ïa ka EC. Rap sien khia ïa kam ïa ngi mynta to khamtam. U da plie ïa ka khyndaw chief yong ka council yong ngi. Lada ki member ngi kwah ki chini i thaw yong ka council yong ngi. Karbi thaw ngi u chan ngi ki chini thaw ngi. Ba lehse nang em ki MC yong ngi bad ïa mynta lang leh hai ki rukom ban ngi chini mynta thaw ngi. Kan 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 ban ïa ki sha itu te man dei man ka sngewkut khnang ba man ba ka lai bai hi. Te nga ki man ka jingkyntu na ka liang ïa ka EC khamtam ïa i DM to in charge ïa mynta. Rap sien khia ki kam lada ong skhiat man kane ka council ba to ïada mynta ka jingkyntu yong ngi mynta ka khyndaw chief ngi sngewbha wan smat. Lada man i, lada man ha ka opposition leh. Mynta u roi pa, mynta u ïa ka ker. Ïa ka council, ka hok ka council ngi, nga kloi ïa shi mynta, hynne u por, ïa ka idea, ka buit idea, katkam i jingnang jingstad ba em di, khamtam u Sharma ne, man ka u master ïa education ka kam te man. Ïa share lang ïa u mynta nang u pyneh ïa ka Sngewsih ïoh man lei por shi por ka council ïong i kam te bai. La ka ïong u minister, u chief minister. Ka man sa, um em da ka te, ka man u man skor pa ka. Man da u em u thaw ïa ka le man skor. To em ne ne du ba u ïong um em. Austin ba te ka jingpynkut ka te sa man kwah man. Kwah ha ka ïong u si u chim khia bai te. Ngam lam ong ba da ka put bai te kwah u. Na kane ka siew pat sni ïa te, ba em kam, ha ba kylli ka pynïaw, ba em ka kylli ba to kylli. Nto ong ki tu biang ki ei ba jai. Hynrei nga hini kylli ïa, khnang ba ha ka next session, ïa u ïoh dei clear, dei ïoh chia, dei em kai kire, ïa u phi ba dei ba chia. Kate dang ni sa. Kani, to ka tu sngewbha. Kwah u nga, kani jingkylli, ba, supplementary jingkylli ong. Sngewbha pynïoh ki staff angnud. Ïoh to in charge tu. Ba na dong nu, dong nu to in charge tu na wei. Kate na ïa kani na wei ma to jingïarap u te ka council. Ki staff kat ka wa man ka wi ka wi ka kani ka beat office. Em ki chiphaw nu ha ka wi ka wi. Te kwah honorable member u tip ïa ki in charge. Te ki in charge man ki kane. Naduh u April 2022 tad haduh u October 2022. Wa ri u in charge to u Mister R L Dkhar, Richie Dkhar. Dep te, November 22 haduh February 22 in charge to Mister Silent Sutnga. Te naduh March 22 haduh April 22 in charge to u Paulus Stok. Kine man ki nong in charge, bad ïa ka training ïa ki staff, u em ha ka office. Bad sa kawei la kwah u ïa u bad ïa u member ïa u mem u ïa u leh. Namar ha kane ka office, bun sien i u ïa u collect, lane u ïa u chim, lane u ïa u phai. Dukan ïa ki tu ïa ki ri ki wa mih na ki minor produce. Kam kine ki chicken, ki tas peti ong kine lane suru, bad ki dei kseh, ngi dei ki resin, kine ki dei kubit, ki wa lai khlem ki kot ki sla, kam kita ki fight, ki wa em, to ong ki mu yong, ki mu tun, kita mi wa, sit ong, kita i. Lai ka sa. La kam ni ka mon yung ti em ni ka council yong i. Jia ka wat beri da wara beri lu kam kia. Ni ong kita district collect, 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 collect. Hynrei kam ni mo, chan lai. Hoi mo man kam ni kita tu. Da wara beri system tam kuah le. Am pi ar, tulop ar nai tulop yong mu. Ta hynrei ki pun tebun. Nga ïoh kani te bad em i leh ini in i si ïa ba ka ïa ba ïa sna. Tang ma la kam ni function kini ki gate ki checkpoint ïa ki nam. Mo point da point nam useless. How dam da oi. Ba dang thung ki staff heitu la. Ba dang nong lut bi ki dang heitu. Jingwanrah sha council em hi.